Kublai shibuni pi baro perlok menwan sya kana ke channel chungi kumta nga thrai pilayo ya kana khobor ba ka Silong Mail news channel kala sya hag kumno ka sya hag manu ba sya hag ngan sa itu ipi skmat kana ke video sngabha pe edo ban kut kana ke video mo kenapa pin yo kana ke jing gane ka jing mun toy kana ke jing mun kenapa pin like na kana ke hakar la de pim de ki youtuber ru pide ban pe kana ke video manu ba tip hak ke sngi kila ban hak ye phi bat ya ka bang account chong phi kumnu ki hak ngan itu ipi hang ne kat ye kan news channel ka bhe chong ka jela ka news channel kum ka Silong Mail ki download ban hak te yangi ye phi baro kin hak tang po shi minute page hapo ka Silong Mail bun bhaki kinong tre kinong ai khobor andre wala ka taru ke dang hak ya kan Silong Mail ta snga thu hi dalade yangi ye phi laki ko ban hak tang chisakan kila ban hak andre shwa kin hak ye phi pide ban tip ya kine baro kana ba phin like na kane ka jingsha hak tapi lo kine ke hakar maximum ki bun na palare kumna Indonesia bat na ke pher kiri ki le kom ne ki pen pe ye phi da ka ba ki ong pha ye phi ka email kum ka sponsorship ma kamut ka advertisement bat pe yang ne kumnu phin ithu ya gite ki sponsorship de ki jong ge hacker ne jong ki official kamut ki real ma te pe por lo ki sponsorship em kum tu yangi ki youtuber ru bun bha ki sponsorship ki offer yangi ide ban ithu ya gitu ki sponsorship email jong ki sponsorship ma te le de phimi ithu ya gitu ki email em kin hak epi hapo tang chi sakan te menshwa em ngaru ke channel jonga kala syahek tedu mentangam pat yo ya ke channel jonga kila hang ya ka pe ki pha kum ne lada desisha ki nong ai sponsor em kim ong ye phi ban klik hak link lane ban fill ya ka form lane kuno ru kim ong ye ki kin contact ye phi direct ha email te kin ong ye phi kum ne ngi ko ban collaboration but phi ngi ko ban ngi don ka ka brand ngi ko ban ai ye phi ba phin sponsor ye ka ta kanu tangka phin shim te phin ong ye ki katte ngadon katte ka subscriber katte ki views ngayo hapo ka arpu saw kunta te nga shim katte jar katte lak katte man kamut ka shong phi ma tela da ki original shisha ki nong ai sponsor em kim ong ye phi ban click hak link lene kanu bat ki tu ki hacker em ki pha phi ka zip file kade ka zip file em shishin ba phi la yo I ba don ki ba ong ai sponsor phi don ki ba ong ye phi ban pli ya kade ka zip file em te sngaw thu kite ki hacker pe kate ka zip file em hapo kin ong ye phi kom ne pe ki information ki jing tip baro ki don hakete ka zip file kumno pin fill kumno pin kanu tangka pin yo kanu tangka ngin IFP baro ki don hakte te don ki password kin pha IFP ki password te la phi pendon kam ya ki password ban pli ka zip file te ta po chi second pin du baro kin chisen ba kila hak ekate ka email ID jong PM kamut ka YouTube channel jong phiru ka sha hak bat ka DP ki video jong phi baro ki remove ya ke video jong phi bat ki email ka DP jong phi bat kin bu dala ki jong ki video bat ki dur ke DP jong ka channel page kene ke jing sharp lock ta ka jong Silong Mail pat manu bahak ta kata ta ngim la ban ong ye phi ta kin setip hadin ka investigation jong ke tim ki Silong Mail ngatrai kim ta ki dang trish tom ban 1.5 yang ya ke channel news channel Silong Mail te mo te kumne gen perlong husiar bhana gine ke hacker chisin bala sha hak ka channel jong phi mar phi de ban contact bat ki YouTube team ne phi contact bat ki YouTube team te kila ban wan ra yang ya ke channel jong phi kira ban back ya ke channel jong phi let phi ya discuss bat ke tim jong ki YouTube